hakania ke program Doktor Speak minta ke janmet ni ai jings ngungo ya ki doktor bat ki nos ya ka jingno met bat mensim hakum ke ni ke por klamba COVID-19 ban sumar ni ki briu pat ki nongpang. Minta hakani ke program Doktor Speak halor ke phang COVID-19 ke Jingkitkhlieh bat ke Bynta ki doktor kin batai syayangi kumno ke jingsyam jongki hakani ke por jinjar bat kin batai syairu ya ke jingdon kam ban buat iki COVID protocol namar uni uknyang jingpang coronavirus ulak ta shibun yangi hangni aperthai. Hakani ke program lashi minta da arngot ki medical experts i Dr. Valerie J. Lalu, specialist community medicine, but i Dr. Donny Peace Aim ibade i senior medical officer Jongka Pomlom PhD. Kublishi bon doktor berkelaishi minta ni ke program. Dia shua bangin sedang yakani ke program ngin pai kendiat syakini ki clips ki badan kam. Kublishi bun pipet yakani ke program Doktor Speak by Dr. Valerie but Dr. Sim. The doktor ka Jingkitkhlieh jonga ka baningkong kalong kumniamo balay kini ki healthcare workers kan bagi frontliners ki mat pai kani ka jing ban numyo ya kata ka jing shanya niki riu pai ba jungi kum kani ka sikhat ka kentin nongway ka social stigma mo bagi sha new ben ki sha kren ben ya kata kadena kadaw bagi briu ki tiang ne amba ki la banyo ya kani ka jingpang habak ya kendu ikin niki doktor kinos. Dari kublishi bun iaitu ka Jingkitkhlieh ka jongpi shisha ngilayu i naduk basdang ni u klam COVID-19 ki nong tre jongka kot kakhia kila syam kila kendu kila mat ya ki jing le shiliang mo laningi ong ki stigma ba ki discrimination na ka tinong way ba namar kani ka long kadaw namar ba bun sien ki pat ba ki tiang namar bali hapor ba uwan nu klam ulong ubathamai dei uknyang ubathamai ngim tip syapang jong uningi tip ba uyabit para beriu hoi ki beriu kamtam haba por bas dang nengkong uni uklam por ba kawan hang kawan nengkong hang ni hapo ri Meghalaya ka jongi ka syakta nengkong hai wi doktor ma ibangi itu ba i doktor sailu na kata kadaw ki beriu ki lap ka jingting ki ong oi ba mo kan kata ba ya kini ki baterai hapo ka kam kwat kam khia hendrei ngamut ben ong ya pi hakani ka por ba uni u virus ma itu manu bade baterai hakikam kwat kam khia ki manu baterai hakakam ki balik ki kam lajong ki dia jing dia leni ki ba tray office itu kumi kita ki ba kumnu ki beriu nai utip ba kini ki di ki beriu ki bamdon ka jing yada hakamet ka jongki bat ki don ka kata ka
kamet kaba kila ban let ban syong kumbangi ong bagi susceptible individuals kita kibriu kiba uta uknyang ulet uli sno haki ulet ban sapriang hakamet ka jongki hadu bakenda yo ya kataka jingpang COVID-19 komentali lei hakani ka second wave lani kawat kabaar kabawan uni COVID-19 ngilap ba ki ong ba kalayat kataka community spread kamut hakipat ba baro kalalet ni kunyang mo ngilalap ndai tang hapo sor nation nong kendong ru te kamde ba kibriu kin ong ba bantiang ba tang kini kibriu ki batre hakakam kot kakam khia ba ki yo uni kunyang henry baro salonsar ngikat bangidang dehi kibriu kiba ngila ban namar uni uknyang uli akum nu bun yala dia udan kam ye kibriu bun nei dekat barang don hi kibriu kibam yat kat kum ka kendon balabu kibam deng mas kibam kibam ya jengai iwe ula ban ni kita kibriu bat ula ban pensapriang na iwe ibriu sha iwe pat lengba kataka rukom mendei tang naki bateri haka kam kot kam kia di Dr. Valerie ke ipat ke state of mind mo kaba ki doktor ki di bandon shwa ban wan chakmat ban sumar ye ki nongpang COVID-19 ka state of mind tie ho na kataka jing perkat jong ki doktor ne ki doktor ho kila don kataka jing ka preparedness men omo ka kila long kiba lakre na benta ka ni namal mendei tang mentah rei hakajing pulie ka jong ngiru nila pulie shepang kiniki epidemiology mengi ong leni ki jing sapriang jong ki jing pang nila tip kenu ki jing yada kumnu ngiyada namar bele ngila yu lengba kiniki klam ki bala julet mo kita ki Spanish flu kila judon kita ki MERS ki bun kita ki pandemic ki bala judon mensyuane tingila tip mengila ju puliru ya kita ne te henrei menta kalong kajing kalong ba kajing penkre pada kan dei hapua ka infrastructure leni ka kabangidon hapua ki hospital haka health system ka jongi kata kanong kajing penkre ka bedon kam hoat ngiru haliang jongki ka kumapiong kajing mujing perkat jongki doktor hoat ngi haka jing shisha ngim patlap daladie hoat ngila ban pulie kajing lap naladie ngimpat lap nei mentang ngilalap ngidon kam ba kajing long kaba kajing mujing perkat kaba kam long strong ma ka will jungi kaba kam long strong namar ngi kat no bangi ki briu ki du kajing kat no ki bahayeng bahasem ki ba than ki du nei hoi kam long kaba suk yangi kum ki doktor ban yu ba ki kum kita ki dia ngi kum ki doktor ngi kwa hi ba ki briu kin lat na kita ki jing ki baki yo hakani kapuar ka bamenta bat ngi kwa shisha baki briu kin lat na kata ka jing na kata ka daw ngi le kat bala bat men siem bangin pen nguthu ya ki briu ke ka jing ka baki don ke ka kumnu ban yada namar bangiru yala dia ngimla shu bangin pet kat nu ka jing du ka men siem briu pat kat nu kam tamli ka kam ka jongiru ma ki bun ki doctors ki bateri haki hospital ru kat nu ka duty baki hable mo kat nu kenta bun kenta hisni hakin hap phong saki itu ki PPE suits kam dei ka basung ti henrei da ka jinge trailang bat ki pat ba nginget ba mo ngin lat na uni uklam bat ngin lat na kataka jing ka ba wan lam ka dika klam kadai doktor nama tang ka risk ka ba phia shim kam dei ka ba kai dei khubli shibunya kataka jubab Dr. Sim ka Jingkitkhlieh jonga ya phi kalong ba ha kani ka khlamba ka bangi mat mentaken kum i medical professional ke ka jing du ka ba phila shem hadu menta kuble phi baro kuble ka ta Jingkitkhlieh jong phi ko kum as a health worker ne kum i medical professional kham tam batre shaki than nong kendong mo batre haki feel bangi ong ki feel work bangi le ka bangi shem jing ka dei ba hadu menta ngi shem jing ban pensau thu ye ki brio chphang tang kani chphang ni khlamru chphang ni COVID-19 hadu menta ru ki dang don hi ka tu ka ni ngot ki brio ki bam nge ye uni u khyang jing pang ki dang ong hi ba ka dei ka
ka de ba shu thok ki bangi shu yo tang shu le sha hospital tang shu test ni la yo ka ba janjar bha yangi bangin penso tho ye ki ka ba ar ka de ban ong ye ki bakin wan ha ka ban wan sumar ha ki hospital la ki la don ki tu ki sign and symptoms bakin wan ha ka por ba biang shaka jaka sumar na menta ba de la stang sa ka vaccination ka bangi shem jing e ban penso tho pe de ki bakin shim ya kanika tika because bon hi gidang don hi ka tu ka jing at ten ha pa deng jumki kadi mangi hamshem apo Di doktor te ka kumbanga chuk ong mania mo ka risk mo ya kata ka ba phi kum ki doktor ki frontline workers phi shim haba phingat ye kini ki covid duty ne ban sumar bat ban lit pen shai ki pat ba shapang kan ka klam ka risk ba phi phi ra ela di ru ha ka jo ka por la da phi sumar ye kini ki covid patients kawai ka risk te hot ni te dangila tip be inong pang ide positive tingila su tho ba ni hab ban phong ki PPE ni hab ban sumar ni la tip ki dan pede ki ba kim tre ban test pede ka jing sumar bang ya bai yo le se ki de positive pede ki de ki undetected te ki ba khlem ki bam tre ban test ya kum kita pede ho ni shem jing e pede ki persang hi kat bangi la keeping ourselves at risk also ni persang hi kat bangi la ban ai ka jing sumar ka ba biang ni persang hi na liang jungi dongin penso tho yeki kai ka biki dei ban le bakinum bo res dei tak yale di wat yangiru Padai doktor di Dr. Valerie kumno pat kini ki pat ba kan ni ki brief ki ba volunteer la di ki bam don no medical training mo kila ban yarap pat ni assess kini ki doktor ki nurse ban ya khun persha uni u klam covid Hoa kong kata ka Jingkitkhlieh ka ba le singan ong ka badan kam hadu kani ka klip mat ru namar balai fiyo hi hakani ka wat ka banengkong hapor bakas sedang ka ni ka covid-19 kani ka klam lakim kamdan ka jingya trailang bat kipat ba kanam jendalalong ka basuk yangi ki healthcare worker ma namar balai kibriu kimut bet ka kam ke jong ka kot ka khia ka shong bet ka kti jong ki doktor ba kinas ka kam jong ka kot ka khia ka shong ha iwei pa iwei nangi ka shong ru ha kini ki wei ki department ki ba pher ka shong ru ha ki pat ba baro menta kumba mentangin ong ka ni ka covid-19 kumba ila ong i doctors ia mentan ru ladangi iwei pa iwei ngimlet ban test yala dia ne ladangi ngimlet test kumnu ngin tip bangidon kata ka klam kumnu ladangi don utau knyang covid-19 ne hakamet ke jongi nilatip em bangin sumar yala dia ngin penjengai yala dia ka bangi ong ka isolation ne balengi bu yik ubreu ha isolation dei namanta ba un yada tang yala dia henry yeki para marjan jong u yeki bahayeng bahasem ki jong u khanang ba utu virus utu knyang unlait banlet na uwe ubriu sha uwe pat tang kata hiru kala long ka we ka jing yarap ya yangi kum ki doktor kinas namar balai lada sapriang u ni knyang na uwe ubriu sha uwe pat yo alat banpur henry balengi ayo lat banpur hadu kat ni ka khlam namar ba ningkong ning shap ngim tre bantas langim tre bantas tingim tip bangidon em uknyang ngimla bania jengai iwei na iwei baladangim ya jengai uni uknyang unang pur ndai kabaar pat kajing ngi sngotu ba ngi sotu bakla ngimut ba ladangam let tes mut kibriu lo pilong ku ba pitok yu uknyang dei pimla ban tok yu uknyang uni uknyang udang train na po lada pilet tes na pimlet tes udang train na po jong pi pisngo pidon bayong kli pidon jing shit met piong ni di jing bayong kli iba malumala iba ngala ban ibala ban kot tang da iba di idawai paracetamol lada pilong ibriu iba don bok pila ban kot henry lada pilong ita ibriu iba hapo kata ka 4% ka ba ngiong ki balong symptomatic ibriu pila ban ngat ha uni uknyang jing pang bat kat ba pindalet yala dia pisngo pila shitom jur pilih ha hospital kanlong kabajenjar yang i kumki doktor kinas bangin sumar pat ya pi namar balai ba uknyang ula adang trejur na hapu akamet jong pi ba ban ai kata kajing sumar ya pi kalalong ka ba shitom jur
entah pin ong pada ngipoi hospital dia ki doktor ki long kumba ong paki shutok katakan treatment kambiang ki hap ai oksigen baling hap ai oksigen namarba kitu ki lungs jong phi kimla shu ban shim katuka oksigen naka nika air mo ngi hap yarap ya phi ba phin ring men siem nei te kita kidi kata ka jing tip lani ka jing wat jing tip na kibriu ka di bendon bat habangi aya phi ka jing sngo thu ru phi di bendon kata ka jing shempang ban nget ya ka bat ban sngo thu ba wat kat kini kibriu kila adu lah ka men sim kumno ngi na liang jung ngin yarap ndai ban shushania ba ki doktor hoat ki don kinas ki don ngim yu jing thia balengi ka da kamdan kum kan ni ka lockdown mentale ngam tip ki hospital thai kata kila adap kan dia kumnu yang ngim tip te namar bakal adon kan ni ka lockdown nginget ba khandiat ki kes kila aduna henrei mental asdang biang ban pli ki yau ki hat asdang biang ban yang ki brio ngi shu kerpat ya pilada piya sum sheneng ru sngob hadeng gimas penya jenga iwe nei we lek khuat namar balai kan yada yangi ba na kajing sapriang juk uknyang bat khamta menta habala ai kanika injektika sngob hashim yaka wat nget yaki kubor hamsaya Lishibun doktor the doctor sim wan phai sha kanika Jingkitkhlieh jong phi kumki doktor mo kila sham lut ka jing bha ka jing sniu jong kanika klam covid-19 ke ka we ka ba pinsngo tingen man chu ong itai kentin ya phi ha kalyang jong ke jing ai jing no senyang ju doktor hapor kanika klam kan kabas ngo tengen shisha ha kani ka profession ka jungi kum ki doctor ki nurse ka dei ka wei ba ki brio dangila kren ye ki dangila ai kata ka awareness ki la su thu ba ki don kam tam mung ti ki jaka bala khambon case ki la diang hi dala de bangila don kam hi ban mi shakmat badle ki test belai ba ngin ngo shkan mdei tanga yeng ka sem bat ka shnong ka thawru nang ta da kila don ki sign and symptoms ki wan shakmat ban wan shim ki jing sumar klem ka jing tie da kin wan shakmat ban le ka test da ki lab ba ki dei positive kin so tho kata ka ba ki so tho ba ki hab ban isolate ki cooperate ya kata nang ta even ya ka vaccination ro ba ki so tho lemba ki awareness program bala ya na liang jungi te ki bun hi menta kila wan shim benta hi kila shim ya ka vaccination te kata kalong very encouraging ken yangi bangin ya shakmat kapelong yangi ilong confident ru ken te ka Jingkitkhlieh jong ya phiru kalong kumne ken long ni te bu ni virus usapriang shabaro mo na we bri ya bit tangba ula ni em ban sapriang nakabam ka di jongi but ni de ban ne kumno ban kiar na ni covid-19 lada ngila wanra ya ki jingbam shayim ni de ban sat no wood ni ni de ban bu shwa shabar ni ban lat na ka jing sniwi e ka ba yo ni jimpang Dr. Sim jing shisha kumbengi la ui ba kani ka covid-19 kadi ka airborne mo te na ki jingbam jing di te nginum ayo pade hot porbangi le thiet ye kini ki jingbam jing di na yo na hat kamtam hak ki jaka babun brio dangim deng ki mas dangim penjengai ni we dangi lawan na yo nginum sat ki ti jongi tengi la ban bet mo na te ben ong na ki bam ki di tenginum ka shongi hangi ki shong hangi ko lisibun kata ka jing pencai doktor Dr. Valerie balai long ki beri ki kwatip kan ki bon ki bam shim khiai halor kan ka jing deng mas pa ka jing sanitize na sat di ti kum bala batai ti pilaban batai kumi doktor ba kum ki mas bat ka jing kiar na ka jing lumpat ba kan kala banyarap yang shisha ban num yo yunu khnyang jepang covid-19 kumba mentangi mensywangi perkhat ni ong prevention is the more is better than cure nei ha unia u covid ni ong prevention is the only cure namar nan jing dan kanu ka nu dawai ubara ban penkot shisha ban ong bangin kot na uni u covid-19 dei tang da ka jing yada mangila ban yo ya kata ka bapura ka jing mo ka jing yada dia da ka jing yada mod da ka badeng mas mo ladangi deng mas ngim yo ngim ailat ya uni kunyang jingpang bo unrung shaki
kemut ki jongi mo ki shintur ki jongi namar balai bangi ong kumba ong Doktor mentan uni ulong airborne mut uni kenyang jingpang udon hakal air lengba ka ladangi senria ngi jerhwa kidon kitu ki umbia mo ki bas ki ngi FUEM ki longkum ki spray mo kidon hakitu nei ladangi kum ring mensiem ya kitu ngiyo ya uni kenyang jingpang dei te nengkom kamas nang ta pada bania jengai iwe kumba ar mitar engi ong dei namar bale kilayu ba katnu lada pi senria la ne pijer ho hadu katnu uni kanika ka umbia la ni ka tu ka jing senria ka tu ka ba pi spray kayat te kalong ki shemba kumbalai hajar teli kita ki droplet la ni ki drop jong kita ki umbia nei kini bat kumba kiyat kumba ar mitar nei telada pia jengai lada don bajar ho hajan jong pi lada pi don ba senria ru tu knyang pinam yo shu bo ban sering mensiam yu nei nang ta ban that kikti balengi ong that kiti namar balei ba lada pijer ho pi senria kitu ki drop nei ki bami na ka shintur ka jong pi la ni na ka khmut ka jong pi kila ban hap ha ka miet na ki tiar ki badan hajan jong pi pila ban kum kta ya ki da pila kta ya ki pila ban lani ma pila don lani kibrio ki bawan hadin jong piru kin kta ya kata ka gebala mi na kata ka shintur lani ka khmut ka jong pi kita lada kikum tuat ya ki khmat jong ki lani ki khmut jong ki ma te jayu ba kitaru lada de ki bakot bakhia kin yo pada yu ta ukunyang jingpang lengba kata ka bayat lengba kata baki kta ma lani ki ong ki surface objects ma na kata kadau ngi ong de ban sanitize tang daka sabon labiang lani de ki sanitizer lada pimyo bat sabon sanitizer namar bali uni udi virus uba tang shumi na met jok brio uyap kloy da ka basuk de tang da sanitizer ulayap uta virus de tang haba udon hapu ka met jok brio de hakata ka por ba ulong ubama ulong ba penjular dia nalor kata kane menta bang ngai ban biang ya ka vaccination ru hoat ngam ong ba pin ka vaccination ki brio ki mut kum balong kumnu kumbadon no ka balun ma sin ba pila don la vaccinate ki brio ki perkhat la don ka balun kabala don saudong jong pi uknyang umla bandrung kamlong kumta ma kalong ba ka hamet jong pi lam kimi kita ki sipai bayada uknyang ula banwan hamet jong pi tamba pi la don kata kabor yada haladia nei dia subuh mentah kamas jong pi pim bandeng mas piu ki beri bun sien ki deng mas ha po harendang ha temo ki kim tap bahaya ka ya ka khmut ki tap tang ka sentur karukom deng mas ki beri ki tang bala don kamas tik la long tang kanam nei kamlong kumta subuh mentah pi ong pi deng mas tang ba pila bandang yo namar bali pim deng bahaya kamas lada pi yo tang ba fila yo vaccination pan laja ayu ba lada fi kata ka jingpang ha ya firu pinam poi sha uta uput ba pinyo ya ka jingpang ka bajur de kamut kaya daya pi nakabayo ya uta ya kata ka jingpang ka bajur bat naka jingyap ke dia kita baro kilong ki kilat kiba ngin hapshim pania daya la dia kat bangim pat yo hi ya kata ka jingnya da kelum kamut ka herd immunity ngin hap hi ban but ya kini ki kendon Kadai doktor, tambalong balipat ki brio ki shemjing ia ban shim ya kani ketika hadu menta nak ka dau ki penlong ni ki brio ban persya yu new vaccine bat ki nget bit ba ki la ban jam tan ka bormet joki ho ki brio ki duna ka jing shempang uni vaccine ho bun si ngila ya ki ka awareness ru rei ki bun ki jing sengthu bakla ki nong ya lam bakla ru kunta hiling ba ki social media ti upat ba bapli mua unli satu kaliang msungthu nei henry ngaku aban ong ya pi ba u vaccine leni kanika jing aitika kamlong ka ba thama yangi pat ba nadu ki khlung khna ngi aya ka vaccine balengi ai vaccine ki khun bakin yada nakitu ki jingpang ki bamdan dawai ban pen kot nei kumjuru ya uni covid-19 umdan kata ka dawai ban pen kot na kata ka daw ngi aya kani katika tang baki brio bakim smooth ba
kumnu utrei uta vaksin mo lani ki perkhat namar udang thamai nei ti ki ong ba ngim shania hoat ka jingpang ka di ka bathamai tin na kata kada vaksin ru long bathamai nei nginampat sna shoy vaksin nang takan wan sa hadin ka jingpang kan wan sha ka jingpang hadin nang takan wan ka vaksin tangba long ki breu ki di ban smooth hu ba hadin namar bangi ka teknologi hakani ka perthai ka banta ka juk banta ka long baklan ba ru kata bah ipor ibalungkot ngilala ban sna ya uni vaksin nei te kata nungkong ka di ban pen ya ki breu ka di ban pen perkhat ka di ban pen ketik ya ka jing mut jongki ba ngila don lepa ki teknologi ngila don ka jing smuthu syapang vaksin ngila don ka jing smuthu kumnu ban sna yu vaksin ngi nalor kata ban tes yu vaksin ngila tes ladang ngi ong ban tes ki we ki jat dawai ngi hap wat syo am inong pang ban tes menta kinong pang ki babelai bro si perthai pantes kamlong ka jing e nei tena kata kadau ki breu ngi kata ka jing e ka bang ni syam ba ki breu ki smuthu ki bat ki per ki nget syak ya kini ki khubor ham saya kim nget ya kini ki jing hikai ki bangila ai ki jing ya thu ki bangila ai bat bun sien kim nang ban syem kata karai ba ngin syem nang nginam syem yo vaksin dia hoa ngilaya le na liang jongiru bangin pen smuthu daki medium ki bapher bat ngi nget ba ki brio kin smuthu hagi niki sngi panwan ba kin wan shim ya uni vaksin Kubishibun Dr. Valerie ka Jingkitkhlieh jonga mata kaya si Dr. Sim naka kadau bangi iman naka porken ba ki brio ba yo uni COVID-19 ki yo positive kloi lada ki shumi tang shabar si phangru nei manya teng ki don ki bri ki bla sumar hi ki patient ba na yeng na sam ki ba yo uni knyang jing pangru hunrei de la de ka por ban test ki dang mi negative na ka ka daw kata kala banong kata ka shong ha ka bangi ki ba ni ayu halade gan shumot ita iba yo klo yo lese I come follow ki protocols kumbai la ong Dr. Valerie I klem deng mas por be ikendo ya itu positive case im don I klem maintain ka tu ka distance nang ta yo ita iba stompang isenria I ta kumbai ong na ki surface object ibet to yo let's say I kloy ken ban yo kadi ka yo and gitu ki bade ki ba la sumar yo let's say ki bot ken ye kini ki kendon ki ba ayo kum mangi ki health professionals ki ni kumbanga ong menangim kentat pada ni take care hi ni pet hi ki nong pangi examine hi pada ni take care kan yala dia tak ada ni deng ki mask ni deng ki gloves ni side ki ti dala pet ki nong pang ru deng ka mask te ni le ya kita tak ada kimlong infected kan mo kalong ka badan kam badan kam ki protocol so kubishibun Dr. ngan ad ya kata ni ti hakani ka yuni uknyang covid ru udon ke kata bagi khot ka incubation period kamut kapor ka ba undal arung hakamet jongphi udon kamban roi nei lan making on multiply udi roi shibun sha hadu ba undayo ba finyo ya kata ka jingpang ti kadon kata kapor ka ba ngi khot ka infectious period mo lani ka ba kapor ka ba phila ban pen sapriang ya uta uknyang kiwi pat kibrio kata kamut kumbang ngi khenki kibala jupet ya kan ka jingpang ki ong ars ngi shwa ba pindon kanu ka sign ni kanu ka dak ba pidon jingpang nei shubu menta ka dak ban kong pidai ka don ka jingshit te kamut ars ngi shwa ba finyo jingshit bat hadu shitayo hadin ba fiyo jingshit kata ka de ka por ka ba phila ban pen sapriang uknyang shakiwei pat kibrio te le se ba ki breu ki ya kendu ya kini ki badon jingpang ha ita ipor kila banyo ya ka jingpang henrei lada kila tamno ya kata kasita yo ya kendu ya kita kinong pang kinam yo shu yo ta khnyang jingpang haladi te kamut kila cross ya katuka infectivity period kubishibun Dr. kata jimbata japi tingin pai shakabre ka ba shi phang ni sawan yang shakani ka program
In these days and weeks of uncertainties, while we retreat into self-isolation, our health workers are coming together to care for our communities. Health workers, they are more powerful than you think. Juggling with stress, anxiety, and a sense of duty amidst the COVID-19 pandemic, they are on the ground and on call. Risking their lives to save others, they are working around the clock behind curtains and inside labs. For many, they are the calm in the storm of uncertainty, protecting the most vulnerable from the very start to the very end. Working from dawn to dawn, preventing illnesses, defeating diseases, and saving lives, every second is spent fighting the unpredictable and defending against the unimaginable. But their power doesn't stop there. They get people back on their feet and back to work. As the world faces an unprecedented health crisis, we thank the entire healthcare community for sacrificing so much for all of us. Kulishpun parlok ni pediang-piang ya pisha kani ka program Doktor Speak halor kapang ka Jingkitkhlieh bat ka Bynta ki Doktor. Doktor Sim ka Jingkitkhlieh jonga kalong ya pi kum ni mo. Hakanu kaliang ngila bantep ba ngila dep yo uni kunyang jingpang menshwa bat ngila jam no nang tu. Daka nu kaliang jong ka tes ngila ban wat la dia kata. Ki test ki don and kini ki test bangi test ki antibodies ki ba da phila yo uni kunyang jingpang hakamet the kamet ka develop ki antibodies ti kini ki antibodies ngila ban detect haka met jongi komod hadu hendriu benai ngidang la ban detect kini ki antibodies ti bun ki kwa ki briu ki kwa bantep kini ka Jingkitkhlieh mo hapo kani ka klamenta ka ba ta julu e barakhot kantam kini ki briu ki ba shitom na kapang sini mo and in particular kitu ki ba don habli dialysis man la ka artayo ban le hospital dai ti ki lat bala ban kiar ne kini ki patients ba habli dialysis benum yo ya kanika infection covid-19 lada ki le hospital but ka lat ba ka hospital ru ka di ban shim ya kum kini ki nongpang lada ki le dialysis nado bala don kani ka klam ha ki hospital ru ngila don hi ki protocols bangi follow mo long kamlong shu kumpor menshwa ba ngi pek nong pang long gala ngila don ka screening ka jengmut janga banga mut banong kala don ka screening te ngile ki screening and ngi ui ki ba ngi don ki kum ki kerja flu clinic ngi so tho ba ki tu ki bla pen ki sign and symptoms ki la don ka wei ka registration counter ne ki jaka bakin le sumar bakin le test kum ki and man ki hospital menta ki la stang hi ka screening ya baro ki shwa bakin pediang ki nongpang shwa bakin le kinu ki service bakin ai ki la le shwa ki test shwa bakin ai ki jing sumar ti kini ki nongpang ki ba le khamtam pi ong ki ba le shim ki le check up ne ki ba le shim dawai kum ba pi ong ki diabetes ne ki ba le dialysis ka wei ka de ngan ban byang hi ba ka wei ka de ba kin follow ya kini ki protocols mo ka jingdeng mask ka ban eyo ban jangai anang ta ban sanitize ka ba ar ka de ba kini hi ki de ki ban ki long ki eligible bha ba kin shim ya ka vaccination mo kum ka government Meghalaya ningkong ka aishwa ki frontline workers hadin pede ka ong ki badon ki ba comorbid hi ka stang ban ai vaccination te
ringkat bak kini ki protocols ki dan kam palat kadika jimshem ya kini ki tika COVID-19 vaksin. Shubun doktor ti belipat kanika long kanika jingkli man klip ire pimentane shubu manta nganle kumno ladang ngat ngayo ikiniki covid symptoms mo tangba ngalit le ekates kami negative tinga dan kam ne em ban pet yaka city value haka RT PCR report banyo jingshai ho da pi one hospital deka immediate test ba ngile kadika rat test karates kade ka report ngi yo within 10-15 minutes ne te kani ka rat test kam dalong specific mo kala ban long ba phi yo negative te de phila pen ki signs symptoms ngi le de ki we ki test either trunat ne ka RT-PCR ke ba kham long more specific and kini ki test te de phi dei makna rat positive ru kamot phi dei COVID-19 positive mo the pidei rat negative ru pidang peni pidei ki sign and symptoms kamot ngile phi ha ban le sa ka RT-PCR test ban ka jingsha kupli shubun Dr. Sim Dr. Valerie menta dingi ngila asdang man pli bang ki yo ki hat ngila asdang man meet mo ka layo ni ka partial lockdown ke kalong ni em ka badon kam bangin sanitize yala di man kapor man ka minute dingi hab man le kata bangin kiar na kan ka jimpang covid ka kum kan ka kenti nong wei ngan chu ong han kan that doesn't make sense for the public to insist on getting public spaces sanitized frequently and to sanitize yourself every time ba phimi shabar kumene ala ong ya fiba yala dehi mo kumiki brio ni hap hi ban but taki kendon bangin bat ka sanitization kadi kawai naki sanitization kamun ba fin thet kikti lajong namar pa fikta yeki ki surface bangi ong mal ni phi la ban kta phile shayo phikum kta yeki tiar ki mar ki bala dan infect ki brio lani kumta mo fin hap lani phim dan ke sabon ka phila ban le do sanitizer tangkam ba fi ong mentan ka outdoor mo sanitization kumang ong biang ya phimne ka jing saphriang jong ni khnyang ka long lengba kanika basiet kanika umbia lanika labang langi senria laningi ngi jorho nei tie hapo ka kamera kumni katu ka jing senria jong phi kala banang ne hapo ka kamera khamslam henry lada phidan outdoor lani sabar kadan kala air ka baya mo kalong ka ba open lani dan jingkiar ai ruam te kata kam ngam sngo bandai ba sanitize yaki niki public space kumen por basdang men shem snam pui kilet ki senre dawai sha surok nang ta shayeng ki beriau sha mo ki tuki kat shabalet bayeng katu ngam sngo ya hap namar balai u khnyang kumang ong yapi uyat na we beriau nei te lada mdan beriau bayat hakatu ka lenti ulami nang tu hapo ka arfsau kenta ulayam te dah ka bagi spray ki dawai pade kala ban lam syakawai pade ka jingma namar balai bagi spray ki tu ki chemical nei ki chemical ki tu ki babun ki tu ki bleaching agent bangi ong te ki tu fi spray fi kala ban dei kala syakmat ki beriau katur kawan ra ka jingma nang ta ka bama ka dei lada ka karung syaka telong di umbam namarba PUE kila spray keleng syajrong ki pipe ki ai lengba ka pipe ru kila benek tu ki dawai chemical biang le sya you kan wanra ka ba khama shu nei kata ka scenario te ka ba kong san ba ngasngo ha ka jing sngo jonga ka long ba ngimdei bangin spray syani syabar sya ka ba mdan brio mdan bayat bayang bat syaba long ong kumno syaba mdalong than nganong ka balong open maka kabayat kala air ka tu knyang jingpang ru lahir no nei henry ladang imut ban spray ladang imut ban penkuat ban sanitize ki jaka kum kenno kum bentala pli ki yau ki hat lani ki dukan hapo dukan ngila ban sanitize ki mar ki matang nyat ki daki sanitizer lani hapo ki yang mani la daja ba pli ki yang mani nei ki tu ki jaka syong jaka ba syek tak ba ki beriau katung ngila ban le nei
lani haki lada play ka school ki classroom ki ngila ban sanitize Henry ban ong no akum sya surok sya lenti sengkieng te kami ham Keditang haki por ba? Kita ki jaka ki jaka ki balong close ki ba katakal air kam da wan kam da yutan kam dan ventilation dia kani Jingkitkhlieh kaya si Doktor Sim mentangi la yo ini ki guidelines ki batmai halo new COVID-19 nei pitrai begini ki outdoor gatherings ki long safe mentan ban ni kini ki long ki indoor one saya kata kan long mentangi la yo kini guidelines batmai ladang mi chabar ni la long safe ni em ni dang don kam mengin habdan hi kataka jing sutu ala dia ba dengim dan kam mengin mi chabar ka bha bengi shong be hegiang makana ding la yo kini ki guidelines and protocols ru batmai kuma piong ki guidelines and protocols kilami batmai ki yogi hat kilas stang play benda pada dangi pet pada ki cases ki dang ne hi ki dang kieu hi ke jing yap jung ki brio na uni COVID-19 ru ki dang dan hi tenga tharai ngan chu ong ba kini khamtam kini ki jaka babun brio ne bangi ong ki crowded places te bah bangin avoid hi and ngin follow again ki protocols ba labo the government na ka health department bangin follow ki protocols and dam dan kam ngam tharai hi im de hi ban mi unnecessary kan nang la basong hi tang ka por badan kam tang mi tang por dia doktor ke eka jing per pat hapadeng ubrio bladap aitika but ubam padap aitika lada uyo unu covid infection manu ban sha kham kata jur hakan ka jimpang ubakam kata jur te unde hi ubakam pat aitika ngim ong ki ba ladap ai vaccine kinum yo ya uni virus ki yo hi kidang dan hi ki badang yo hi ya uni covid-19 virus pade ka we kalong ka ba kapen kalong kumba ayu yangi kadai ba ki kini pade kin the long infected maknaru kinum yo ka jing stom kan ka jing pang kanum ban haki yo le si kin long tang kum ki carrier jong uni khnyang jing pang and wala kila dei ki bala vaccinate da ki dei covid positive da kila dei ki bala de ai pendep lut ki vaccine ru pade ki hap hi ban still ban isolate but ban follow ki protocols bele yo ki kum pen bet pade ya ki tu ki bam pat ai ki vaccine ne ki batlot ya ka bormet Henry ka jing ta ajur pat ka dei haki ki bam pat ai ki vaccine kalau sibun Dr. Sim ti Dr. Valerie balai pat kalong ka bakong san ya ki doktor ki nurse ki frontline workers mo in general ban yo ya kani ka vaccine naduk basdang hi kani ka vaccination drive hapo kari India jungi naduk 100 January POE ba nengkong ya ki ong ki bateri haka kam ka kwat ka khia ba ki frontline worker manu ki badon hakmat du kiba tur ya kanika long kumatur ya kathma mo hakini ki ka new covid-19 long kumangitur thma nei tin nengkong ni ai ka atiar ya nu ya kini kiba khmat do nei te kumju ru hang ni hakanika jingya le ka jongi ya uni covid-19 ru namar ba ka dei ka jingya le ka long bet ka benengkong ya dei kini ki healthcare worker la ni ki batre haka kam jong ka kot ka khia kidei banyo shamaki kajing yada kata kalong kawe ka logic ka bangi ai yaki nengkong yaki baterai ka kamkot ka khia namar balai ban ya kendut nengkong yo nongpang kidi maki kiban ai jing sumar di maki ha dia haladan mi kanu ka jing ngusi ru nengkong PE ki frontline worker ki baterai municipal ki haduk mentaru kitu kidi kiba hakmat nei nang nakata kadaw ban ai shwa ka jingya dang impat ong namaladang i ai salansar ya barokhai le si hakatu kapor le bangi dang duna u vaccine hakatu kapor le si kanam poi shakini kiba hakmat du nakata kadaw ngila pen ai shwa ya kini kiba hakmat du ka dai ki frontline worker ba kini healthcare worker kanang bakinyo ka jingya da nakata kadaw haduk mentaru ngidang ong lada don manu ki healthcare worker la ni ki frontline worker ki bampat yo kalat ban shim unu vaccines ngob hawan shim shakhamat namar de mapi ki ba long hakmat do hakani ka jingya le but pidon kam ya ka jingya da te katahi ka de ka wei ka ba kadaw bangi ay ki healthcare worker ba frontline shibun doktor ti
Jingkitkhlieh bun ki bakli mo itu ki bam trek ban chime ka vaksin ki dan ka jongka jingtiang chpang uni te phila ban penshai chpang kan ni ka vaksin ba ka de ka babha bat phim tan kam ban quarantine la de la da phiyo unitika bat ka jingyo unitika kampen kta ka basni ya phi hre du khnyang jingpang hi bakta ni te phila ban penshai she ki bru ba pai kan ka program halor kata Hoi, bun sien ngelayu asnguteng ya taka Jingkitkhlieh ruba ong ba ladangi yo ya kan ketika hato ngila ra ya uta uknyang mo. Kimut bang ngila long infected. Daka ba aitika ni penrung kendiat ita i ibadai ijong uta uknyang jong virus. Mdei virus baro away mdei uba emru. Tang ikan diat hi ban ong bapet ini long kumbashu ai ban sma ya kamet jongi long kumbashu ai ban sma ban ong pet da long kum ini ibawan rung ha kamet ka jong pi sngobha ban ya mi kita ki sipai hapo kamet jongi sngobha ban ya mi ban le ban ya ya le ya utai u virus namar udi basniu ndai te kamut ba lada ngiyo tika nginyo no yuta virus hendrei kin mi kita ki bor jingya da hakamet jungi na kata kadau kam ngimdan kami kata ban isolation ban le isolation da deptika namar bali kam dit tu virus bafin isolate dei tang hadin ba philayo ya ka jingpang hendrei lada fim yo ya ka jingpang kata ka along laka jong pada ka story no mon ang kam de shu hakaju ne lada fio jingpang pin isolate Dre kam de ka kaju kum bafio ya ka vaksin ka vaksin ka de bafio tang ya ita i bor khendiat bo mi ita i kita kisipai yada phila ban batai khendiat pat halor ki minor ni major side effects jong ki briba yo immune vaccine ki minor side effects kum balong no kiwi ki tika rumah kajing shit kandan kajing thamet kala bandan kidon ki basuk kriat kamtam kidon ki ba yo ka jingpang haka namar badi inject tikan don jingpang khendiat malu-malah haka keti ti kita kidi ki ba kam bengi yo sngo ki minor ki ba kam don ne ki major haduk menta ki la bandon manu-manu ki ba le asin nakadaw ka jingtiang ne ka yu ki la ban yo ka fainting attack ma nang ta ki la bandon ki ba kiu ka BP khendiat khansat ma te kita kibangi yo andre ban ong meja kata-kata 4 judon haduk menta kain 4 don kibayo andre kita kibakam yo haduk menta ki minor side effects kibangi lalam begitu kibayo kum kita ki jingkelon ban kiba BP ka khampa baken consult ki doktor kidan kini kiba actually kibala kibam judi dawai BP ngilayo kan kum kita baki ki BP kala ajudan ka jing don high blood pressure nang tang baki bam jukam biang ka jing di dawai hakatu kapur ngilap ba kidon ka jing ki blood pressure na kata kadaw menta bun sin hingilale akum no sha bakin handa kilawan habo ki vaccination site ngikeli sha laki QBP ni bun sin ngi tauru yo BP namar balai bateng teng susha keno ka vaksin mana mar baki klem ho ngila julap bun ba baki bala kiu lepa teng teng la don tu ka jing tieng tin di vaksin kal kiu lepa ka BP dia kumie kitaru ngi se ong bakin kin wan dala kham yu namar bangi lalap ba ngi ai mendei naman bakakiu ka BP naman ta ka vaksin hendrei sha keno kai no ka vaksin ti kibriu pa ki tieng no ken ti kata ka wei ka bangi lalap ti Dr. Sim kani ka Jingkitkhlieh bun ki bashit kwa bantip mo ngadi ban long concern em la dangam yo side effect dang ladap aya ketika but kata kamut banga hap ngaklam yo phai kata ka vaccination babiang ni kaditang ka jingit biet hangi kata tingan ong kadi ka jingit biet bon hi kiba what hapdeng jungi kiba health workers ru kiba shimya kani ka vaccine ki bon ma ki kham yo ka side effect and ki katu kat ningut ki yo hi ki minor side effects te ka shong ka judgment mo ba ki don ki la ban yo ki minor side effects ki don hi pada ki bom yo hi ka side effects ki la ban tre ban kata ya kakam ka bigile ki le mo
Temut kam dan jingktai. Kam dan jingktai. Kubli shibun doktor. Ti habau ni virus udang mutate mo kak bengi I mentau la ami delta variant mentau mi su delta plus pak ni kadang ketajur syuk ya kibri wa ka naka yap ka imru ka mo ka jingpang de ki yo ini covid-19 balai ba ngadon kam mencime kan ni ka vaksin ti kala ni banyada yang ngaru na kiniki variant of concerns na uni kunyang jingpang covid-19. Hadu Bynta te ka study ka ong hi kumta ba kani ka vaccine bangi yo ka protect what ikini ki other variants ru and kad ba kinang mi kini ki variants ka bahi ba nginya shim hi ka vaccine ba kaya da be hi kalong ka kamdi tang ka ba ka shua datang nu covid barim henry na kini ki variants thamai kubli shibun doktor te ka jingkli jonga kaya si Dr. Valerie doktor pismo kumnu halor ka rai jong ka high court halor jong ka order baka ai baki dei ban display but vaccinated but not vaccinated haki jaka di jing di but ki kali kamai kala ni ban penceluri ki wepat ban wan chakmat ban yo jing ya dan naka jing ai vaccine kata ka jing ai karai jong ka high court mo kata ti kibun kibriu ki bala ai la ki jong ki jing sngo halor kata nganget ba kibriu ki hap perkhat na kaliang jong nong ka jing ya ka kot ka khia kelum ngimdi ban perkhat shu ba ngabiang manga ne ngambiang manga ngi hap perkhat ngia biang lang ni bro kum ka imlang sa lang ka jongi ndei menta kanika konsep jong public health lani ka jing yada kelum ngimpat das nguthu bah ngia perkhat bet ladang ngabiang manga ngam yo pang manga ngamut ka ngabiang ngam judan kam syuk ban perkhat iki we menta ngihap kata ka rukom perkhat ngihap perkhat pada ba hato bangang na liang jonga ngala ne ban stop no ya kani ka pandemic lani ya kani ka klam kumnungan yarap ya ka imlang sa lang ka jongi bangin ya imlang ngin ya dalang shit ngin ya telilang ya uniu long ban ya le persya yu kunyang ti kata ka jingbu vaccinated ka non vaccinated hoat ka hukum kalawan na ka high court hendrai kibun ki views mo ya kata ngasimet ngoong ba barok han ngidon la ka hok mo banjit ti barok han kidon ka hok banjit pikwa namar ka sarkar ka klem ong shim filong kalong mandatory hoat namar balay ka don ka public ka human right issue hang tanim henry kala ong pa de ba pi happen don kam ya ka jing start ka ba pil ba blay ula aya pi ba pin ya le ban perkhat lem iwe bat ba pin ya da iwe da ka ba kumanga shimet ladang ayu to ngalit ha kawi kadukan ngadon ka ngala am ban shim karai nganit ha katu kadukan ne ne ngan ni chakatay ne ngaru nga perkhat hi ya ka yeng ka sem ka jonga nga perkhat ya ka imlang sa alang to ngasngau ngala along safe ya kataka ba ki bala shim vaccine ting le singan le kita ki balik shim vaksin le ki bala namar bale kat kum namar kini ki bala shim vaksin kum bai ong doctors hoat kila ban yo ya ka jingpang ndrei kata ka viral load lani ka jing khia jong ta u virus lani ka jing sapriang ma haki non vaccinated ula bandon chispa tang ba haki ni ki bala shim vaksin ula bandon tang arphau le si duna ne dengan ni chanua mo kum ki briu tingi kwa hi ya ka ba ban ajing yada ba ajing men to yang am tingin net am shaka ba ki bala shim vaccine te kalong kum tahi hoai ki briu ki la bandon la ka jong karai henrei kata ka jingmut ban ong ba ngin ha perkhat hi naliang ka imlang salang ngim de shu ban perkhat ya naliang ka naliang tang marwai ngihap ya perkhat lang hi kelum Kadi doktor, di balai pat kalong ka badan kam ye kini ki bri ki bampat dap ay ketika pakin hablik test man lakash posni. Ke ka jingma ba apat gitu ki bala hadin posni ki la lit test ki ngat positive pat ke ka jingma ba ap ki pat hadin. Kata ka ba kalit banit test man kash posni kadi karai ka ba kalai ka sarkar.
Dia bangan komen je kata mohon komen kata ka rai ka bakla ka sarkar ni. Dia tambah wat bantes kadi ka don kam namar bale ting filai gidan ki asymptomatic cases. Ki bala ban pen sapriang uwe. Kajing tes kalong ka don kam namar ba ladangim tes ngim tip bangira ni kunyang jingpang ni. Dia kata kajing tes ban ong man ka shiphouse ngi ru ka ong kala kham long yu namar ka incubation period jong uni kunyang ngi kenya du khat saus ngi henry lada ka sarkar ko ong bahab le test ngim don la ni kadi ka jingha bangin tes what yaki briu ki badon jing subah lada phila don kanu ba phi ka jing subah ba phila ikendu ikinu ki briu ki ba ngat hakan ka jing pang phi hab li bantes yala dia namar ba teng phi yala dia phim don ka jing pang henry ki bahayeng bhasem jong phi kila bandon ka jing telat hakamet ka phat kila ban ngat hakan ka jing pang Shibun doktor te shwa mangin penkot ya kanika program ni pila mo kum ki medical experts ban appeal bat pen su tho sha ki pat pa sa shisien ya ka jingdon kam jong kanika tika bat ru ka jingdon kam mangi hapan boot ya ki covid protocol bat ngim dei ban chim sting halor kanika knyang jong pang covid 19 naliang janga ngakerpa ya barok ki bape ya kanika program Kibala ade kat pras nem shaneng makin shim ya kani ka vaccine hadu mentang ila tang ha ka east khasi hill district jongi ila I ba arlak tam kila yo ya kani ka vaccine ka long safe kampadon ke ka ba jingjia bala yanu bala dep ai kani ka vaccine and kabangi dan kam bangin long kumbangi long manshwa bangin ya bin yang bangin kendo ya ki parlok para bangin dan bangin tray ya ki kam ki jungi kumbangi tray manshwa bangin la ban pendu ya uni covid 19 kadai tang ka we hi kadai ka vaccination dangi vaccinate hi yala de kalong mdei tangi protect yala de ngi protect lang ki bahayeng bahasem jungi bat iki para marjan jungi bat ki jat bindrio jungi le Dr. Valerie kumjui ngan yai ban biang kata ka vaccination hoan kumbang ong meneh ka jing yada ka long tang kata hi ka bangi bala ban pelat yang ina uklam jing pang covid na kata kadaw ngin yada yala di da ka bashim yo vaccination da ka bangin yada kelum ka jat ben riu ka jongi tongin nai perkhat shu tang na bentai yala di ngin ya perkhat ya ka jat ben riu ka jongi ngin ya perkhat ya ka shnong ka thau ka jongi kumno bangin yo biang ya ka jing im ka ba kum menshwa dia da ka bashim ni tika bat ladangi yo barokhat nangi bangin shim yo niutika ki bakhat pras nem sharjong bat ladangi deng ye ki mas ni penia jingai we no way uni u virus unam yo shuban rung hangi ki breu bat un shuja rangai na kata kadaw ngidon kam ban le ye kini ki kendon ki balabu sarkar bat ru ban shim yo uni vaccination tang kata ngaken tu ye fi bat ngakerpat sung bhalej hagi center ki bahajan jong fi bat ban shim yo vaccination Kubli shibun doktor ya ka jingkran jong pi barar ngut ka kubli shibun doctors iem ba doktor lalu halor kata ti parlok ngila poi shabakut jokani ka program ngi kerpat ba sobha ya bot iki kendon joka covid protocol but kele chakmat ban ai ketika wat nget iki kubor bit wat nget iki kubor hamsaya ruem kalong ka badan kam menginyada ya iwe ru ti kat ni ngila poi shabakut joka program ngadi dai karwan lang kaniga dai dudashan kendra shalom